Ngai ngu yo blay basa shisin pat ngala banwan shepi rengkat ngaktian ke jong blay. Ngai ku blay I ye pi wei pu wei ke kerteng bat yang tam Jesus Christ walong unong pen in jonga bat jongi. Kajing puson na kaktian jong blay hagani ka klip mat jogani ka po. Ngai kerteng dang don ubala bat penyeng ya pi kum kiba klempop. Lesi don apreng jong pi hagani ka klip mat jogani ka po. Let's say pipet ya kan ka video ha kapor men step men sngi ha kapor janmiet ha po kali ha kamera thia lani ha kamera songkai lani ha kanu kunu ka jaka henry piso thu ilade ba pide unong pop lani ka nong pop dese ki pop ki baranjan ki ba pila don la bande ka jing claim ka jing auria ka jing tu ka jing syukur ka jing lepop ke jong pi leng ba ki khmat ki ba pi page score ki ba pi sengap aktien ke ba pi keren lese ha ba pi sedang ban page yala ke jong ka jing em pi ngau thu ba pi long shisha ki priu ki ba pop henry ke ai ke bang akwa banwan ra akan ke klip pat jong ni ka po kalong dang don ubala ban penyeng ye pi kum kita ki priu ki ba klem pop kibriu ki bom sim lale pop menoru batung ini apai bat nga naktien ga jong blay na ka city juda haga de khot ka ba ar po sao namar ka city ga jong juda gadon tang ka wehi ka lenong bat labu ya ka tang hagi de khot gadon kumba ar po san teli ki de khot henrengan pule ya ka de khot ka ba ar po sao kaktian ga jong blay ka ba ong kum ni te ha uta ubala ban ri kendong ya pi ba khlem jin thot bala ban pen yang ya pi ba khlem pop ha khmat ka buram jong u ha ka jing kemen ba khrau ya hang ni ka bible ka ya thu yangi kong ba udon uta ubala ban ri kendong yangi ban penlong yang ni kita ki ban laj no na kajing jin thot lani ban ri kendong yang ni banginom hap ha ka pop ban ri kendong yang ni banginom hap ha kajing sniu ha kajing pensyoi ban om tang ba ula ban ri kendong yang ni henry ka bible ka ong bat kay thuro ublay ula ru ban penyeng yang ni kita ki priu ki ba khlam pop ban penyeng yang ni kita ki briu ki bapop kum kita ki briu ki bompat simale pop menoru kata ka dei ka jingmayan ka bakrao kata ka dei ka ka baphala namar ka bible ka ong baro kila le pop kila du le no ka buram ka jong blay bat om don ba hok om don uwe do ka jing shisha ka long bahkan ni ka perthai ka bangi om don ba hok om don uwe do henry ublay utip ha ba omdon manu bala ban sat ki pop ki jong ubriu nang ta da u it no ya u Jesus Christ u khon bala khamar we jong u banyap halor juga ding na kum ka jing kenya ka ba khrau tam na ka benta ki pop jonga bat jong pi namar khlem ka jing pen mi islam onomla ban ma pi ki pop nang ta da u Jesus jaus na malor juga ding pena naka kli naka kiti kejat naka krung jong u naka jing naka met kebelasya sempat naki syabuk ula jauh senam kata ke jing jauh senam ke jong u galong ban yok map no iki pop i jongi naka ta kadau ko ki parlok pa it ka jing khot kalong ban wan sya u jisu ubala ban map iki pop ki jongi ubala ban sai khut no ban penyang yang ngi ki briu ki baklem pop ngakwa ru ba pin uson ban pin perkhat namar ka bible ka ong ba ukpa unomla ban kit ya ka pop jong ukon lani ubriu unomla ban kit ya ka pop jong ubriu namar ba ubriu hi ulong ba pop ulong ba baman ban ni te ba jisu ulong ublay shispa na ka shispa ukup ya ka jinglong ka jong blay bat shispa na ka shispa ru ukup ya ka jinglong ka jong ubriu tika jing kali kalong hatu ka don ne em ka pop au jisu namar
Banket ya kapop jong no re jong no day tang uta ubakhlem pop. Namar naktakadawa ka testament ka barim ro. Ladawan ra kita kicing kenyaban map igi pop hapuan ra dauta u kun lang brod ubakhlem don kanu kanu kajing thok bria. Kajing thok ha u. Pi uji su long kun lang brod jong blay uba omdan kanu kanu kajing thok ha u. Kumnungin pensisya ba uji su bakup ya kajing long brio. Shispa na shispa ulong kumangabat mapi Gibril bat shispa la shispa ukup ro ya ka jinglong blay halor jong kata ka jinglong blay ukup ya kata ka jinglong brio ka ba shispa na shispa ulong ubrio di kum ubrio kum nongin pensisya ba ulong ubak lempop namar de tang ubak lempop ula bankit no ya ka pop jong ka perthei katu kat ni ki dekat na katien ka jong blay ngan pulih ka ni ka por ar koren kalong ka basan kadekhat ka baar puway ka ong kumni namar ya uta ubam shimla tip ya kapop hangni ka bible ka ong ukres ubam shimla tip ya kapop ula penlong kapop na kabenta jongi khnang baon penlong yangi ka hok ublay hau ukres ubakhlem don kanu kanu kapop ubam shimla tip ya kapop Henry usaya palor jong kading khna rengkat berkita kidakat rengkat berkita kinong penyak beriau lanyo ya u bat ki bom hok lane bat kita ki riu bom hok wala shim latip ya kapop Henry ula long pop namar ba ula kit no ya kapop ka jongi ula nyaw ya ki ya u rengkat berkita ki riu boman wala shim latip ya kapop kadaw kalong tang ba un ai hangi ya kata ka hok tang baun penyang yangi kita kibriu ki bakhlem pop nang ta hebru kalong basaur khot bakhatsan kaong kumni namar ngim don urang bak lengdo ubom la bania snolem bat kita ki jing tlot ki jongi kita ki jing tlot jongi mut ki jing boman ki jongi ngi don yu Jesu Kristus bolong urang bak lengdo ubania snolem ubania satlem nangam ta ki pop ki jongi nang ta ya ubala penshoy haki baro seriem yangi lapan shoy ukres kuma penshoy ya pi kuma penshoy yang kapop kawan ha ka jingiem ka jong ukres Henry ulong ubak lempop ong ka bible pat ukres ulong urang bak lendo uban ya sat no na kan taki pop ki jong bat jong pi khnang ban penyang yang ki brio ki bakhlem kanu ka top ya khlem kanu ka pop nang ta saar kli ki dekat ngan pulena ktien ka jong blay iwei Petros kal nang baar kadukhat baar puar barkum ju kadukhat baar pau sao kaktien jong blay ka ong kumni ubom shem la le pop lemne om shem la shem ya ka baar sa pa ka shentur ka jong u ukres ulong ubom shem la le pop om shem la shem ka nu ka baar sa na ka shentur jong u kum ki briu ngidon sibun ki jing arsap na ka shentur jong i teng ya ro bom day ngikren bom day ki wei pat Henry ukres shem la long kumta om sim la don kanu kajing arsap om sim la syam kanu ka pop au bat ubadala dehi ula bano ya ki pop jongi hakamet jong u halor kata ka dieng ba habala yap no sya kita ki pop nginyo im sya ka hok jong u ka bible ka ong ula bano halor kamet jong u halor jong kata ka ding na ya ki pop jongi bat habangi yap no ya kita ki pop kamut ngi kela ka bomut ngi no kita kipop ngi yap no kita kipop abang yap no kamut ngim ai lat chu berkata kapop kan kiem hangi abang ngi pediang sisya yu Jesu Kristus abang ai ti sisya la kajong kajing im sya u un ai bor yang ngi wat ban yap no kita kipop abang ngi yap no kipop ngin im sya ka hok rengkat padu Kristus Jesu iwe yu anes kalong balai dekat basan ka ong kumne bat pitip balapan pau ya u khnang ba un yo kit no iki pop jongi bat ka pop kam don ha u paralok ba ye men sim ki ba kordo lapan pau no yo Kris kabumut lapha no yo Jesu Kris banwan na kakhet panang sakani ka perthai kadaw kalong ba un kit no iki pop jonga bat jongi ato pilong kita ki briu ki ba pop ato pilong kita ki briu ki ba em ka jing boman kibayat ala ka jong kamon le se don ki kun ki balapan smosi ala ki jong ki kimi ki pa
tengah bala penjau umat ialah ka jong ka tengah ka bala le lendet na lau jong tengah POE kene ka pop ka long renjan wala pila persyang ban bu ri Henry pisngu thu pimla ban bu ri sa na unong pedem uji sukres Henry to tip akan ni ka janmiet jong ni ka por uni ukres ubak lempop di tang ma uhi bala ban peniang ye pi ki ba pop ban yang no kung kita ki priu ki bom sim la le pop meno abang ukres uan ban pen kesan kawumut ban pen benano yangi bangilong ki ba hok abang ngilong ki ba pop abang ngilong kita ki ba boman na kata ka jim ga jongi patut tip ngani ka wei ba jing shisha abang ong don uwei ubala ban peniang ye pi ki ba pop ban peniang no kung kita ki priu ki ba khalam pop ban peniang ya pi ki nong pop ban peniang no kung kita ki priu ki bom chim la pop meno kata kalong datang uji sukres ba utrai jongi uba krem don kanu ka pop hop nang ta kada ubriu nomla ban kit ka pop jong uwe pan ubriu om don riu niam om don riu hok akani ka pertei bala ban kit ka pop jong ubriu Henry datang uji sukres ba utrai nang ta kada ko ki parlok pa ye ka bible ki thu yangi bala da kata ka pop kadang sa angi lada kata ka jing boman kadang don angi aga klip mat ka bangingiyap kadon ka jing du jing kermen ka bakraw ka jing im ka jong upi Henry ka jing khot akani ka klip mat ka long swa ba pinglet akani ka perthai lani kat ba pinang im akani ka perthai kadang dei ka por e pi ba pin ya kendu ya unong pet em unong sius pa e ki pop ki jong pi ban map e ki pop ki jong pi namar om don lat na kum wei pak iwan akani ka klip mat jong ani ka bor kalong ban ya thu e pi ba don tang uji su ba dei tang uji su bala ban sait no igi pop igi jing palak ki jongi ban peniang yang igi priu kum kita ki priu ki bompat sim la le pop menoro niu long play bala ban le na ka dawan se uji su ula yap alo jo jing na ka benta jongi kani ken kalong ka ktien ka jong play ka bangadon ban pen kan mau hapdeng jong pi dang don bala ban peniang ye pi kum ki priu ki bakhlam pop menoro ban kum tawat num du jing kermen pidon apreng ka pop pidon apreng jing boman pidon apreng kata ka jing bakhalalan ti ka jing sakmano wan pai no kloi so uji su ai ti la ka jong ka jing em uji su long ka jing kermen ni ka jing em jong pi ngan duai na ka benta jong pi ka ni ka klip mat jong ni ka pon ko pa jong ibah beneng wan ban da makhmat jong me akan ni ka klip mat jong ka ni ka bor king ko try ai ngu ya making ko try nam ta ka ni ka tien ka jong me ka wangala ban wan ra apreng jong kini ki parlok ki mensim ki bokodor kat ki bala ban yo sngo ya kani ka jing ya kani ka video ba ya kani ka jing sawa ka bami na kani ka video ka bangi pen mi king ko try na duai ya ka bami king ko try men kta ka do no ka mensim ka jong ki king ko try bakin sngo thu wala da ki long ki nong pop makanaro don kalat king ko try lengba kata ka jing ga jame ka jing hai shame king ko try dan don kalat king ko try ban pen em ban sat khoi ban peniang ki kum kita ki bompat sim lale pop menoro kata kalong tang hakabor ka jome bar hakabor jong ka snam ka jome ai ngu tien ka jome king ko try aga kerteng ka jong jisu nga duai bangapan amen